Kakasi students union kalapen pau ya ka jing persha ka bajur ya ka jingle ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims ban kni jubore ki artli ki seat ke bedai ka bha jonga jilla ban phali puli doctor ka ba kala deb ban yo na ka sarkar kme ucharman ka education cell jong ka KSU samla Donald Thaba habai kren bekilat pathai khobor lapen pau ya ka jingso kandet batsngolingo badru ban pen pau ya ka jing persha ka bajur halor ka jing sha kni no eki artli ki seat banai puli MBBS kabadai ka bha jonga jilla hakaba ki bor penya jonga negrims kila pendrong daki kon jongi noi kai jongka laitho bakaseng nadu snam arjar khar kayang banyai persha yakani badru kala deb ban ujor ban pensngo hakatanat ka koi ka kya jonga sarkar kme badru ka sarkar jilla ulong bakajing persha jonga seng kadai namar bakajilla Meghalaya menta kadang duna shibun ki doktor balada yakini ki artli ki seat puli doktor na aino shakwe kan long ka jingdo nong ka bakrao ya ka jala samlal Donald laitho pakat kum ka jinglap ka seng ka jala Meghalaya ka dei ban yo adu san phnyo tli ki seat puli doktor pada pedeng kini arpu artli ki dei ka ba jong sarkar kme ba life san jong sarkar jala na kaliang uniu nong yelam jong ka education cell ke KSU laitho ru bashan ka seng kan salik kendo menteri ka tanat ka koi ka kya uba ALHEC nakaliang ka education cell jungka khasi students union ni pen pawe ke jing lengo jing so sayong halor ka jingi menem step lomba kilat pathai khubor ba kadon ka jing allocate no artli ki seats medical seats na po ka center pool jong state kota shaki khun jong kino hikai jongka negrims ti kumon supen mau haus nam arhajar khatar nakaliang ka seng po jing alam jong i samla Daniel Kriem ngilak persyak ngilai kendu gino ngelam jong begini ki he jong negrims mengilak penpau ge jong persyak ka jongi ban ben no nakabha ka badan arfu artli si sebab center pool artli ban asyaki nong hikai si khun jong no hikai jong negrims ko mengitip hi ba lengbak arti ai bengilap o arjar khatlai ba total ki medical seats semta state kota kadai san phunyo tuli man lagi ni san phunyo tuli arfu artli ki di jongka center pool bat ki batam kata lai pesan ki di jongka state pool ti bengi hi ba haka jela ka jongi na kapor sakapor hi ha bede ka health sector iduna palat kini ki medical practitioners lani ki doktor ti la dangi du no sekini ki artli ki seats kamut ka along ka jing du ka bakrau ha kamar bengi tep hi ba haka jela jongi ki dang bun ki bru ki bawan ki long yeng ki ba duk ki basup ti kejing don kejing bun jing ki medical seats lengba ka state kota kalau kejeker khu ke bebuan ki liang tina kaliang ka jongi kejingkwa ka jongi kalong ba ka center kamde ban pendu ye kini artli ki seats da ba ai no sapo ki khun jing no hikai negrims henrei ka shom ki kejingkwa ka jongi kalong ba ka shong ha ka negrims mat ka central government bagi di banyak penbet bala long ka bala bukan increase no naka arpu artli sak arp south li ki seats jong ka center pool kenang ban lap ban accommodate yaki wards jongki faculty members jongka negrims hi nakaliang ka jongi long ka jingkwa ka jongi bang ong ba kadibin increase no sa artli ki seats nekat ba ka song jong stu jongka negrims ba ka center hendringin persya ba ginyai persya ba nadu arjar khat ar hadu kene clip mat momentangin persya ba bala dengi du no ikini ki artli ki seats ba ha ba ide ba kani ka phang hakas singi mondi ngi seli banyak kendu no yu Minister in charge jongka health and family welfare u ba ALHEC ngi keren halor kani bahkan ngur kom ngilak ban lei e khnang ba ka jela ka jongi hi kanam du no igini ki artli ki seats ben long ki jing du no ka bakrau ha ya ka jela jongi